uap sol pol uyam ya kene man lagasi uang manu ken pan pelan yang na kene gamet jaga ciap uap sol pol ude ubriu ubastat baru ubriu ubatip ya ketien ke jong Shiti ke jong ushi nong rum hi kala nong kaban riu ke dekat kaba ar kulai kong baga pai nong juga pop kalong ke cinyam uap sol pol utep biang ko gen men bagi para ke jonga baladanga ngayai le ye ke nega pop ladanga ngayai beteng ye ke nega pop kabakut jong ke cingim jonga kalong ka cinyam ka cinyam kam dei jong ka met andre ka cinyam jong ka met baga mensim hadu jok ding hagaba ublei un bishar yanga hang tangan shem bangalong ubriu ubala sharem uap sol pol usheptin ye kata uang namar baga daga pom kabangalale baga ta kalong baga painong jong kata kalong baga cinyap met mensim tien ke chong blai ka ongru haga kitab ka ba jing ben pau ar pu ar ka lenong ke rekhot ka ba khat ar hakmi ngawan kloi ba ngadon hanga lembat nga ngadon hanga lembat nga ye kanong ban ai nong hawai po wei paro kat ba kum ka jing le ka jong wa apostol Paul ki hin men bagi para nada pipuli ye kini ke dekat nado ka ba khat khandai nado ka lenong ka ba kini ke dekat ka ba khat lai ter hado ka ba khat khandai hin shem ye kini ka benta ka ba uyal le man lagasi wa ngakwa te ban le pha ngakwa ye ka ban ya bat ka jing pha ban le ye ke ai ka ba ulai ong ye nga kan rai ye kata ka ban ngam kwa ye kata ken ngale man lagasi dei kan ikan ka tau ba kaba pelong ya ubau nong na ubriu ubasyak lana manu ken ban yarap yana na kani gamat jaga jingya kaba hagini gisngi kalong babun ba na kibriu kim sngaut ko ya ke jingle ladi